Kajing pentip u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penya ching siem apo ka yeng dorbar thauan ka KHADC baya ka laipo lak tingka ka balamang bansna ya ka police outpost halangpi lapen kelano bansna ya ka community hall jong ka dorbar snong nonglang ka lapen kendet ya ka Federation of Khasi Jaintian Garu People FKJGP Rimuliang Circle nonglang. Kalai polak tingka haka bandingkong kadai ka baha ka balamang kerpang daka executive committee baladam haka jingalam ubat Tita Starwal Khan kumusi hakis namba benswa kabolong ru komisi benta banthe yakilat jing penroy lani ki development hakitan kapbot ka Meghalaya bat Assam. Nakaliang uba serbilin lingdo u President ke FKJGP Rimuliang Circle ulaong bakum kaseng kapertui kasin jam jong ke isi berim jong ke KHADC hendai ka dapat dak jing sngulngo ban joi ba ke executive committee bementa ka penkela penban dakumwei ya kani ka song pisa syakata ka community hall jong ka dorbar snong nonglang ka badai ka snong ka bamsham hap shu hapo ka than border. Nakaliang jongi ka FKJGP Rimuliang hakan ka ski iwan hangne ha polis lang pi outpost hadin ba yung iya ka bor ba nakaliang ka district council ya ka to ka live hulak bala sanction na kisna mi adap menta kala penkelano sia ka community hall jong ka dorbar snong nonglang ngwan hangne ban page ya ka long ka man hangne singilap ba kidang don sibun kijing duna jong kane ka building outpost hangne kaba kaying jong ki pulit hangne wat payaru kam don ba chung dan da kiding tina kaleng jungi ngidap da kajing snow kendet ban yu iya ka to kubor ba ka district council ka la penkelano ya ka to ka sanction ka brai pulak na konta kajing te ya ka pulis building outpost hangne halang pe tingi sukwa ban ong ba ka district council ka jing sha kadai bandon kajing penbej kadai bandon kajing kren naga benta bante ya ka office building jong ka langpi outpost hangne rengkat bat ka home department jong ka sarkar Meghalaya ka jongi bani penbej kita kajing don kam ngisngu persyaru ya kajing kren lane kajing pensai jong CM ha ka dorbar jong ka KHADC ba ongru ba amla ban te ya ka building ne amar kidon kijing bom songsuk songsai kajing sha kata kadai kajing yalam bakala kajing ya ka dorbar jong district council namar kiba bon kiskem kiba trai sha ka than ka jongi ya chachat kiba bon kijing pentrai kiskem na ka sarkar Meghalaya ki ya te balai tangka taka skim lane tangka taka special skim jong ka district council ka kamlong tengi ang isang isu benut ya ka rai jong district council ngim so habro mar kata akan ka por abang iwan ban page lagi jong ikmat i ban ngilap ba ka building kalong ka ba la susna malumala da kiding ki cingtap ya ka tenum ro ki pay ki basong hene ki jenjar bha te haisha de ban penbiang ba de ban banom pendu ya ka to te nakaliang jongi ni dawa baka district council kade ban sanction thamai da kawai lada ya katuk ba kila mang menswa kila penduno te Nakaliang ke FKJGP kalaong baka seng ka pendam jorru ya ka isi bementa ya ka jing bomdon jingkit kle halor ki jing kipat ba hakitan kaput kamptam halangpi kadong kadang ka jongi kadon kam sibun ki jingarap agisha ka kalangpi hi kade ka jaka ka bajumi ki kulura bat ka jaka ka ba don kamha ban the ki lajing penroy to kumbalong mentala da kumne kemut ka penrit men semingi ka district council hagi isya da kamlong ban te ya kata ka police outpost hangne la da kan daibat sawai kade ban bu akini hi sinong ki bahajan hangne halang pe ta kade ka jing sneu ka jongi henrei yui bana kaliang jong ka district council kamtam nakaliang unong mi khmat jongi MDC wa mi khmat ya ka than ba job pengrop risau la dei ban thaulat la dei ban penbej bat ki nong sar snong la dei ban penbej bat ka snong ru banom ra no sawai ka scheme ni penram ya ka jing le ka ju kum ka seng
ban ngin su yaham ba skim gi bala demang kin su ra no shawai kin kala no shawai kam don jing sha kata ka jing bom sung suk sung sai skim baro hang ne gi ya balai tan kata ka skim ka kamlong ban tre Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.